Kakot shakashipos na do ba umibante nam ramshan kan reels nam karta ulaja na layeng hasnang Mawkyrdep than umroy Haribhoy district Henry hadu menta ki bahayeng bat ki pulit kimpat yo jingtep kabashaya ka jaka ba udan. Katkum kakarwo no Superintendent of Police Haribhoy layat ho baka kemejong Samla ka kong matisha ramshan kala ujor daga ejahar hadien ba ukon jangka ulaja na do ka shitarik unailar arja openrio ha ka ba ulami na layeng da ka jingtmu ban let bat kiriw nyam. Naduk katay kasngi ki bahayeng kila persyang banwat ya ha ki benta baper Henry lalap tang kapla jang ha retreat center umroy nongra shu ha kasngi ka babut bantay nam ulapon ya kakami lengba uway number Henriu not kandai Henriu hinyo not da kabayat ho ba udan hasyalong bat ulapan ru ya ka adhar card jang Henry haba ka kami ka phone biang shautay number lalap ba utray jang number udan ka kat lingsun ha Guwahati bat dang pen kre bandet kiu lingsun bat ka kami ka laong ru ba khon jang ka udan lang bat ha ka te ka por shuwa ban kut ka jingkran lingba ka phone nakaliang ki pulit la register mukadduma ha yang police station bat la pen long ya ka jing toket ban lapdien yo Samla bat ha ka por ba uja ulapong da kapatulun yong t-shirt yong bat ka sandal ki pulit bat ki bahayeng kila karpat ikinu ki badan jingtep syapang ka jaka ba bante nam ramshan udan ban pentep marmar syaki por pulit lingba Police Control Room Henriu kandai lai not iwe Henriu not lande ha umroy PIC Henriu kandai lai not iwe san iwe